Ka Khasi Students Union ka la kynthoh jur ïa ka jingmih ki politician ka jylla kiba thiang tang ka ktien ba ïeit jaitbynriew tang ha ka por election, hynrei ki bym leh ei ei pat na ka bynta ka jaitbynriew. Kane ka jingkynthoh ka la mih na u General Secretary ka KSU, samla Donald V Thabah, haba kylli halor ka jingsawa ki sur ïeit jaitbynriew na ki rynsan ïalap election ha jylla, ba kynthup ïa kane ka election Lok Sabha ka ban long ha ka 19 tarik u Ïaïong. Kane ka jingkynthoh ka dei ruh kaba kongsan ha kum kane ka por, ha kaba ki paidbah kin hap ban thew pyrla bha ha kane ka election Lok Sabha, namar ka jingmih ki seng saiñ pyrthei kiba pynbieit ïa u paidbah da ki nongrim ba tang ma ki kiba ïeit jaitbynriew. Kine ruh, kumba nga ong mynne hi, kim dei shuh kiba phylla ne kiba dang thymmai, hynrei ki dei kiba la naduh mynshuwa hi ba dang ïoh state, ki bun hi ki bym pat lah ban, kiba kren, ki bym pynurlong ïa ki kamram. Lait noh sa tang u Bah Martin N Majaw bym poi ha dwar U Blei, u la lah wanrah ïa ka Meghalaya Land Transfer Act. Katto katne ngut ki statesmen kiba ngi lah ban ong. Hynrei ngi peit ïa kine ki por kiba mynta lei lei ngi i ba ki politicians jong ngi ki bun kam beit tang ka lip service. Lada ki kren ha ki public meetings kin kren shaphang ka jingïeit jaitbynriew, hynrei ynda ki la jop, ynda ki la shong ha ka shuki, kaei kaba ki leh, kata ka long kawei kaba ngi ki paidbah ngim dei shuh tang ban shu kylli, hynrei ngi la sngewthuh ba kine ki jaitbynriew ki dei kiba long kumno, namar ba ngim pat i kano kano ka result, kano kano ka service kaba ki ai na ka bynta ba ka jaitbynriew jong ngi ka shong shngaiñ, lane ba kine ki mynder ri kiba wan ban buhai shnong hangne hapoh ka Ri Khasi, hapoh ka Bri Hynñiewtrep, kin shah ban beng noh nangne na ka jaka ka jong ngi.